Hapadang ki babon ki kenrum kenram ki bagi patba ka jala ki mat bat ka jing adai bat ka jala Asam ki dang don bon ki jing bagi patba ki than khapot ki mat na ka jing syati ulum ka baka khandau lakit cha Asam mentapan sakawai ka mat halor ka jing wan ti siap be an na ka wa siang da ki kat tu ka ne ki bar jala ki pana jala Asam kani kala pau perthai na ka jing ut jing nam jogi patba ki basong basa hapo uput usam ka snong Amprang Riboy District kenthop yang rang ba snong ka Amprang uba Minos Sakra katai ka snong ka dan ha ki benta khapot bat ka Asam Halor kene jing ut jing nam kala poiru chekitan dong skor jong ginai lam ka seng Khasi Students Union dan circle ki bala lap dak ikhmat la de halor ka jing ti siap be an ka bala penlong ki dekat ka teka seng ban ujor show DC jong Riboy District u arpet upadai ya ka bakil IT da ka kot dorkas bat ban kentu yu DC ban simkhia bat ban le halor ka teka jing wan ti siap be an da ki brio na ka jala Asam Kinoy lam kaseng KSU dan circle Maria yo ka jing ujor halor katay haka kharlai trik rampang arja arpusaw kila lek hiar mar sa katay jaka but Mario poy ha katay jaka haringkat ka jing don lang urang ba snong uba Minos Sakra kila lap baki brio ki bana ka jala Asam ki badai na ka jaj ban rio karbi kidang ti siap na katay ka wa dagi po silom na ni ki JCB but salan pat yo tu siap sa ka jala Asam habakran ha katay ka sngi na kaliang president uba Tony Lapang ule thu baki tegi brio ki bana jala Asam kila sedang ban ti shwa yo siap na katay ka wa na Pang Asam bat suki-suki kila sedang menturpat syaki benta ka Riboy District da kipo silum Shushu lai thu ru ba amdai tangkani ka jaka nrei buon ru na ki wei ki jaka ha ka than siang ka bana ka liang ki brio ka Asam ki juwan man persang ban thombor ya ki jaka ki puta jong ka Meghalaya da ka bati siap lingba na ki wa ini ide iba Minos Sakra bade irang ba snong jong ne ka snong Amprang ila war mo complain na ka liang ka yung kasem sa kaseng KSU je hadir bangilayo ya kan kejeng tip nak liang jong KSU na circle ngelawan mar ban pej ya kan kejaka ka ba ladon kejing ya kajang ngila banong ha ka ba kibriu ki ba nakate kaliang nasliang jong Asam ki briu ki basong basa angte isa ki dei karbi kilawan ban ti au usap nak ne kawa treo ka bangitip umyam sorry kane kadai ka jaka sinsliang kadai ka Meghalaya bak sliang kadai ka Asam Rei kumba pi menta kini kita try kiba pi yau ne siap kira sedang baklun yang jaka jong kibiru kejongi hang ti pi ba kibiru da JCB kila persang ban pi yang siap Henry hai kendak sengi ba dap kila sedang ba piyat yang umnang ne kumba pi ya kemat kan ne kamde re kalti ka ba na basdang na kaliang ka umi kaya Henry kate kane ka ba kaya ngadu muswa Henry na kaliang jong kini kibiru kila sedang ba tretorti bar kila sedang ba piyat yang ne ka umnang ne dak ba sukti da din semu ba usiap ubanang ne kin tanut sate baro tena kaliang ka jongi ngidon ngidon ka jing sokhia nama rang ne didon ni try jong ne jaka kane keti kane ka dilti ka bakila yap niat kane ka kila don ka jing temu ba ne usiap ubana kane ka jaka ka bode jaka ka puta jong ka ri jong ni kila mut berkelun kila mut punya ini kumang ne bat krong lut baro usiap sate ka ja sakawan Asam tena kaliang ka jongi ngidon di sokhia bat ngich kam bana kaliang jong ka office jong ka District Administration kide basim ki halor kane kade kasin ke Banengkong ke Bang Iwan Sakhi jaka ba kibriu manabar kila sedang banwan kelun ke jaka ke jongi ada kumne da kumtai kane kabetang ka jaka ke ba kumgene ke jingja kala aja ndrei kidon sibun ke jaka sita charumru ka ba ke kilawan ban ujor sa kasang ba kidon sibun kumgene ke jingja ha ke ba kibriu ki bana kaliang Asam kilawan bantan ya usiap uba umde na kasat ka jongki na nila kaliang ka jongki Henry na kaliang bat akhendeu ka siap jong ka Meghalaya ki jongi na kaliang ka jongi ngi dang ibudunya kane bat ngi kwa sendon ba ka disumusan kade bacim kia bat banle mardor yak e barun kam na mata kane ka jingja ka bangilawan sakia kane kasni हाजार थेगा मार बिनि खाजु आइयो लेभेल हेदोंसो आरो जिंबो बिगालखौ बुसुनिफ्राय na kaliang jong kaseng gilawan sene ban ai ka jing ujor sha UDC bat na kaliang dusi ula simru kata ka jing bakli ban ong ba unsa simkhia alor kane ka jing dawa ka jongi na kaliang dusi ula kularu ba unsa kren bat USP jong ka district bat kumjuru ya u district forest officer jong ka Riboy district na kaliang kaseng manta hadin bang la depan ai ya ka memorandum of DC ngili airu ya ka kopi sha UDFO jong district
bat ni krimen scam bat nakaliang jong ka district administration kan sim kia halor kane bat lada nakaliang ka district administration ka penslam bat kam sim kia halor kane ka kamat jing dawa jong ka seng nakaliang ka seng kan simi bakan le yak ei ka badukam